Kane ka dei ka Batesi TV. Ka dei ha ka sngi U Blei ka 19 tarik u Rymphang ba ka Dari Tngen Syiem Shangoi kaba don tang u para shynrang bad kiba long ki khun swet ba ka la kren khatduh ha u para bad ïathuh u ba kan leit kai ha ka por janmiet. U para jong ka uba dang 15 snem ka rta u la shu hun ïa kata ka jingong ka hynmen bad u la shim ïa la ki jaiñ ban leit sum sha wah Nondeiñ. Hynrei ynda u la wan phai u lap ba ka ïing um shym la khang tala bad shu woh tang u huk. Ynda u la dep buh ïa ki jaiñ u la mih ban leit shang kai bad ki paralok bad ynda kham hadien u la peit TV ha ïing i Meiduh bad sah noh ha ïing jong i. Ha ka step kaba bud ka 20 tarik u Rymphang u la wan sha ïing hynrei um shym la lap ïa ka hynmen bad u la nang tharai ba ka la leit ban sah kai sha ïing ki marjan. Kumta u la mih noh ban leit bylla noh sha Nongstoiñ ha kaba u ju trei kum u mechanic bad u ju wan tang shisien shi taïew sha ïing, kata tang ha ka sngi Saitjaiñ bad leit trei pat ha ka sngi Nyngkong. Ha kawei pat ka taïew ynda u wan biang ki bahaïing ki la kylli shaphang ka Dari Tngen bad u pat u nang tharai ba ka leit sah bad u kpa sha Boko ha Assam ne ka leit sha Shillong sha ïing ki bahaïing. Hynrei ka dei tad haduh ka 26 tarik u Lber ba la ïoh tam ïa ka met ïap jong ka kaba dei ruh ka sngi U Blei. Ka Batesi TV haba ïakren bad u para jong ka Watbor u la ïathuh ba kham mynshuwa ka Dari Tngen kaba u ju khot ïa kum ka Bonu ka ju jah na ïing da ki bnai. Kumjuh ruh haba ïakren bad u kni jong ka u Bah Mester u la ïathuh ba ka ïing ka long kaba pajih bad kine ki ïa im arngut shipara na kiwei pat ki arngut kiba dei la u jong u kpa. U la ïathuh ba um tip wat ïa ka kyrteng ba dei hok jong ka bad u tip pat ba ka trei ha kawei ka karkhana ot dieng hajan katei ka shnong. Na katei ka jaka ha kaba la lap ïa ka met jong ka mynta ka la dap um na ka jingslap jur palat bad ka long sah lyngngoh ha kano ka rukom ba ka met jong ka kan poi sha kane ka rud wah Nondeiñ kaba khappud bad ka shnong Pyndengrei. Na ka liang u SP u Bah Sylvester Nongtnger u la ïathuh ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap ïa ka jingshisha. Step nga mut ban leit sum, te shu ong ïa nga ong shibit ngan leit kai noh. Ong ki leit tang nga ruh nga leit sum noh. Mar nga wan ïing tang sngi Saitjaiñ. Sngi Blei pat nga don shane, sngi Nyngkong la leit biang sha karkhana. Kumtu shu leit kai tang ba da jah shi bnai ar bnai kumtu la wan phai biang. I leh aïu sha sor, don mano? Don i para ki khun jong ka Meideng. Namar mih na ïing ban leit sum. Te wan sum nga shu wan buh noh ki jaiñ sha baranda. Wan thad tu. Nga leit dih sha noh sha ïing jong i Nia. Hangtu nga leit kai noh sha dom bad ki paralok. Nga wan mynmiet nga shu wan peit TV noh sha ïing jong i Meiduh. Nga la thad ban wan nga thiah noh hangtu. Mynsngi Nyngkong ba nga wan tang shu khyrdep ka ïing. Khang tang u huk. Te nangtu nga khang tala noh nga sa leit trei noh. Te Saitjaiñ ba wan? Ha ka sngi Saitjaiñ ba nga wan pat la kylli mynta ba shaei Bonu. Ong eh, leit kai trai shano shano. Ong poi pyrkhat eh. Kiba ïadei bad kine ki khun pyrsa bad kane ka Dari Tngen te nga shu tip kumta ba ka trei ha Somir hapoh Mayoban te ngi shu hun mynsiem. Te hadien ba ka wan kane ka jingjia ha kane ka sngi U Blei ngi don ka jingïaseng circle hapoh circle Nongstoiñ ka Balang ka jong U Blei. Hapoh circle Nongstoiñ ngi don ka jingïaseng circle. Te na ka liang jong nga ha ka dien ba la wai jingïaseng arsien, te la wai jingïaseng u bneng ruh la kyrhuh ban slap. Te na ka liang jong ngi te ngi ïa kit ha kam hapoh ka balang ngi hap ban ïa mih shadien, ka ngim dei ba ngin ïa mih kum ki khynnah ban wai jingïaseng ngin leit noh, ngi hap ïa donkam ban ïa khublei ban ïa kynduh para bangeit kumta. Te ngan da la poi sha ïing pat ki khun jong nga ki la leit ha kata ka jaka ba la tip ba la don kata ka met ïap. Kita ki khun jong nga, kita ki khun shynrang. Te ki la leit mynta, ynda ki la wan ki ïathuh pynne ïa nga ki ong ba ïa kata ka khun pyrsa jong ngi namar hapoh Nongstoiñ, hapoh shnong jong ngi ki ïasyn Bonu ïa kata. Ki ong peit pa ong kata ka Bonu la ar shi taïew, oh la shi bnai, shi bnai tam ong ka la jah. Ki ong kumta. Te ïa kata nga shu sngap. Te hadien la dei ka por ban ïaseng biang por 6 baje mynmiet nga leit biang jingïaseng. La leit jingïaseng la wan to la pyrkhat. Te nga la phabuh ïa to phone nyngkong nga la ong pynbuh pynshim number noh ïa nga ha speaker ngan leit phah test namar nga don jingshitom nga la leit teng ha kine snem la dep nga la leit phah test. Te la pynbuh ïa kata ka number la phone ïa ki nongtrei ha speaker. Te ki la pynbuh. La pynbuh te nga la pyrkhat. Baroh shi miet ka wan ka jingpyrkhat to ngan leit ha speaker ne ngan wan sngap khubor namar ba ki ong ka jah kumta. Te ngam pat rai mynstep ba dang step nga khie. Te u wan sa to u para jong nga, wan para jong nga. Te u ïathuh hi ïa kata kajuh ka story. Te ngi ong to hoi ngin ïa leit mynta. Ngan ïaleit, ngan wan ïaleit ta jong ha ïing kur. Ngan wan ïaleit ta ka ïing ba sah ïa ta khun swet. Ngin wan kylli, te ngin lah ban kylli to ngin ïaleit dang step. Kylli to para u ong shisha ka la jah. Ong la jla mano ka jah, u ong ngam tip, tip shi bnai na shi bnai tam, u ong kumta ym da tip bha. Te nga la ong hangta ngan ong kumno ba ki briew haba jah briew ki pynbna khubor. Ka briew kaba riam kumta kumta, kaba phong kumta, phong ki jaiñ kiba kum kita, kren ïeng kaba long kumta, kino kino ba ïohi pyntip to number phone kata kata la. Hynrei ma ngi ngi shu ïa sngap mo, ngi shu ïa sngap. Ong balei phin ta, ong ne ngam poi pyrkhat. Namar nga pyrkhat tip ka leit bad u pa na ka leit hangno, ong ngam poi pyrkhat namar ba mynstep ka ong ba nga shibit te ngan leit kai. Te ong nga ruh ha kata ka sngi U Blei nga leit sum baroh shi sngi, ong nga wan sa la miet. Te sngi nyngkong ma dang step mynta ong nga la khreh nga la leit karkhana namar u trei karkhana kali. Te u leit trei karkhana kali, u la leit karkhana. Ynda u la leit karkhana u ong nga yn sah, u ong ngam wan, nga wan tang sngi Saitjaiñ. Ong dei na kata ka daw ong nga klet bad ka jong la na rit, ong ngam poi pyrkhat, ong ïa kita baroh ong. Te u ong phone ruh ngam ju bat phone, khubor ruh ngam ju pule khubor, ngam ju nang ïa kita. Te u la shu im ha ka jingim khynnah kumta. Te dei kata u ong ba nga klet noh kein ban ïathuh ïa kita kita baroh. Ong ta te, ta ka la ong, la ong kumta. Te na ka liang jong nga bad uta uwei para jong nga ba ïadih, u la long kum kñi hi para jong nga. Te ngi ong ïa kitu ba ha ïing, ngi ong ba mynta ngin ïa ap ngin sngap khubor. Te ynda la ïoh khubor ngin sa ïa leit peit ha civil. Hynrei ka wan ka jingpyrkhat lada ngin leit ha civil te ngin leit kumno, ngi donkam ïa ki briew shnong, ngi donkam ïa ki rangbah shnong, ngi donkam ïa ki nongïarap, ngi donkam hi ïa ki seng samla. Kata ka wan ka jingpyrkhat ka jingmut ka jong ngi. Te ngi ïa mih noh na ïing, nangta ngi wan ban ïakynduh bad ine i Bah Duh. Te Bah Duh la ai jingmut ba namar ba phim pat pyntip, te shuwa phin leit peit te ngin ïa leit shuwa ha thanat ngin leit pyntip. Te ngi sa ïa leit bad Bah Duh te sa ïa thoh Bah Duh hi kata ka jingpyntip, la thoh Bah Duh ngi sa ïa sign ma ngi ki trai, ngi sa ïa sign. Te nangta ynda la ïa sign mynta ki la ong kita ki police ba u don uta u jingdeng ba thoh Nisha BN ki ong. Te na ka liang jong nga bad uta u para jong nga ngim tip kyrteng kaei. Ngim tip kyrteng, wat ïa ka khun pyrsa ngim tip kyrteng de. Te namar ba ngi shu ïasien barabor ka bunu. Te ngim tip ïa ka kyrteng, ki kylli ka snem ka long kumno, ïa ka snem ruh ngim tip, ngi shu antad. La kumno kumno 18 sha jrong, 25 shapoh kata. Te na ka liang ki police ki la shu thoh noh 19. Te kata ka dei ka jingïakren ka jong ngi hangto. Nangta wan sa to kynum jong nga, wan poi sa to kynum jong nga. Te u ong ba kynum, kynum kpa jong ka Dara Tngen. Ym dei u kpa jong ka Dara Tngen, u dei u kynum la long kum u pakhynnah. U la long kum pakhynnah. Uto kynum. Te u ong ba kata ka Nisha BN te ka dei ka khun jong nga. Te ka thaiñ ïa to jingdeng da kine ki kynja tu u plastik ba sop ïa tu um soh lishi. U ong ka thaiñ da uta bad ka sa phadeng ïa kata ka para kaba dang rit. Te u ong kata ka para u ong ki ong ba ynda la ïoh ki sa ïa deng pateng pateng para khynnah kein. Te sa deng noh kata ka khun pyrsa jong nga kata ka Dara Tngen. Te nangto ki police ki la ong to wan phah ïa kata ka khun jong phi ban wan shane ban wan peit ïa to jingdeng. Te ynda la wan kata, la wan kata ka la kubur ba u dei shisha. Te na ka liang jong ki pulit ki ong ba u don u SIM card. Te ba tip u long ne um long. Te ynda ki la test to SIM card ki ong u long tang ba um don balan ki ong ta. Te ynda ki la thep balan ki la leh kumto kumne. Te wat sa number phone, mano ba don number phone ïa une u SIM card ong kata ka Dara Tngen de. Te ka don kata ka hynmen. Kata ka hynmen. Ka don kata hynmen, te la pan ïa to number phone, la pan ïa to hynmen, la ïa phone kito ba ïa don phone, la pan, da la ai to number phone, te la ai police to, police ki la call mut u la leit hangta. Te nangta ki sa pynshisha police, ki sa ong ha in la kloi in ïa leit peit ha civil. Te ki la ong lypa nangto ki la batai ïa nga ki ong ba ïa ka dur khmat te ngim phim lah ban ithuh. Tang ba lada phi ithuh tang ïa ki jaiñ ki la ong kumta. Te ynda la kloi ngi la ïa leit hi, la ïa leit bad ki briew shnong. La ïa leit te nga na ka liang jong nga te ngam ithuh. Ngam ithuh dur shuh tang ba uto u para bad kata ka hynmen ki kubur ïa ki jaiñ ba ka dei. Ki kubur kumta. Te na ka liang jong nga te ki la kylli kito ki police ki ong ka dei, nga ong ba na ka liang jong nga te ngam ithuh tang ba nga shu shaniah ba une u SIM card bad une u jingdeng u dei, te nga la shu shaniah ba u dei, nga la shu pynskhem noh hangta ne. Te ka long tang kata ka jingtip ka jong nga. Kane ka dei ka Batesi TV.